ka dei kaei kaba ngi leh. Ngi sngew em ine i rai ba ngi shim em ban long pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ong ngi sngew ym lei lei. Hynrei ine i rai kaba ngi shim mynta iba ong ym lei lei em, ine i rai em kiba ngi jied ha kata ka por kan pynlong ngi em ba ngin jngai na U Blei. Peit seh, suki pa suki phin peit ïa la ka jong ka jingim. Mo, lada phi peit ba ka jingim ka jong phi em ka long kumne. Ka jingim ka jong phi kam don ka jingduwai, ka jingim ka jong phi kam don ka ktien ka jong U Blei. Peit suki pa suki em phi la sngewbang kata ka jingim. Kata ka jingim em kam wan kumto wut wut. Ka wan shisngi, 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 shisngi. Ïa em ka wan shuwa ka ong ba phi ong ym lei lei re mynta ka sngi. Ym lei lei da ngam shong ha ka ktien ka jong U Blei. Ym lei lei da ngam shong ban ïakren bad U Blei. Kita ki ktien ba ong ym lei lei. Kata dei ka jingrai ka jong phi. Suki suki kaba phi rai ta ba phi ong ym lei lei, ym lei lei, peit kumno ka pop ka wan hajan jong phi. Bad kumno phi peit phi la jngai na U Blei. Nga bad ma ngi uwei pa uwei ngi don ïa ka mon kaba laitluid. Ka dei ne kam dei kata? Ha? Lah ban pynrai mano mano na bynta ka jingim ka jong phi? Ha? Lah? Ha? Lah? Em. Ym don mano mano ba lah ban pynrai ïa ka jingim ka jong nga. Kiei kiei baroh kiba wan ha ka jingim ka jong nga em, ki dei kita ki rai kiba nga shim hi. Ym don mano mano ba pynbor ïa kata. Bad haba ngi peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei ruh em, haba ngi peit ïa kane ka jinglong ka jong U Blei, U Blei em u ai ngi ïa kata ka bor em ha ka jingim ka jong ngi em ba ngin don ïa kane ka mon laitluid. U ai ngi kane ka free will. Bad ha kane ka mon laitluid em ka shong ha nga bad ngi uwei pa uwei. Kaei kaba ngi rai. La ka jingrai ka jong ngi ka long ïa ka jingim, ne ka jingrai ka jong ngi ka long ïa kata ka jingïap. Ka shong beit ha ngi. Bad haba ngi peit na ka ktien ka jong U Blei, ma sngewtynnat kane ka ktien ka jong U Blei. Phai bad nga ha kane ka por na ka Deuteronomy lynnong kaba 30. Ngin ïa peit kane ka dkhot kaba 19. Bad hangne U Blei u ong ïa kine ki paidlang Israel. U da ong hangne, u ong bad nga la buh ha khmat jong phi ka jingim bad ka jingïap, ka jingkyrkhu bad ïa ka jingtim. Namar kata to jied ïa ka jingim khnang ban ïoh im ma me bad u symbai jong me. Kata ka dei kaei kaba U Blei u kren. U ong ka jingim bad ka jingïap, ka jingkyrkhu bad kata ka jingtim. Bad U Blei u da ban hangne u ong namar kata jied ïa ka jingim khnang ban ïoh ban im ma me bad u symbai jong me. Peit, U Blei hangne u ong jied ïa ka jingim. Hynrei u ai kata ka rai ha nga bad ngi uwei pa uwei. Kaba ngi ngin jied. Ngin jied ïa ka jingim, ne ngin jied ïa ka jingïap. Ngin jied ïa ka jingkyrkhu, ne ngin jied ïa kata ka jingtim. Bad kaei kaba U Blei u kwah na nga bad ngi uwei pa uwei em ka dei ba ngin jied ïa ka jingim. Kata dei ka mon ka jong U Blei. Hynrei U Blei pat em halor jong kata em u ai ngi ka mon laitluid. Ka shong ha nga, nga jied ïa ka jingim ne nga jied ïa ka jingïap. Ka shong ha nga, nga jied ïa ka jingtim ne nga jied ïa ka jingkyrkhu. Ka shong ha nga, ym don mano mano ba pynbor ïa ka jingim ka jong nga. Ym don, wat U Blei ruh em um lah ban pynbor. U Blei u la ai kata ka mon laitluid ha ka jingim ka jong nga. Bad kumjuh ruh ha kane ka ktien ka jong U Blei, U Blei u ai ïa kane ka ktien ha kine ki Israel. U da ong jied phi ha kane ka sngi. Phin jied ïa ka jingim ne phin jied ïa ka jingïap. Ka jingtim ne ïa kata ka jingkyrkhu. Bad U Blei u ong namar kata jied ïa kaei? Jied ïa ka jingim. Balei u jied ïa ka jingim? Namar khnang ba kan bha ïa me. Ba men ïoh ban im ma me bad u symbai jong me. Kata dei kaei kaba U Blei u ai ha ka jingim ka jong ngi. Ka rai kaba nga bad ngi uwei pa uwei ngi shim, ka dei ne em ka rai ba pynsngewbha ïa U Blei? Ne ka dei ka rai kaba ngi pynsngewbha ïa la ka jong ka jingim ne? Ka dei ka rai kaba ngi pynsngewbha ïa kane ka dohnud ka jong ngi ne? Tra ba bun sien ha ka jingim ka jong ngi em ngi shim bun ki rai. Ka dei ne em dei ne? Ha? Peit, phi shim ka rai phi lah ban wan shane ne, phi lah ban don ha kawei ka jaka ne? Dei ne em dei ne? Don ba pynbor ïa phi ban wan sha kane ka jaka? Don ba pynbor? Ym don ba pynbor. Kata ka dei ka rai kaba phi shim. Phi lah ban leit sha ka jingshakri ne, phi lah ban don sha kawei pat ka bynta. Hynrei ainguh ba phi don ha kane ka jaka, ka rai ba phi shim ha kane ka sngi ka dei ba phin don ha kane ka jaka ban shakri ban mane ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Ba bun sien ha ka jingim ka jong ngi em, naduh ba ngi khie mynne mynstep haduh kane ka por, ba bun em ki jingrai ba phi la rai? Ha? Ne phi shu shah control ne? Ha? Kren dei, phi khie mynstep, phi ka rai ka shong ha phi, phin khie ne phin thiah shuwa? Don ba lah ban pynbor ïa phi? Ha? Ka rai ka shong ha phi. Phi lah ban duwai ne, phi lah ban khie beit ne, ban peit shuwa ïa kato ka mobile ne? Don ba lah ban pynbor ïa phi? Ka rai ka shong hei? Ka rai ka shong ha phi. Ka rai ka shong ha phi. Phi lah ban pule ka ktien ka jong U Blei ne, phi lah ban mih beit kumto ne na ka ïing ka jong phi? Don ba lah pynbor? Ha? Peit ka rai naduh mynne mynstep em haduh mynta janmiet em, ki bun ki rai kiba ngi la shim. Bad kine ki rai kiba ngi shim em teng teng em kim ktah palat ïa ka jingim ka jong ngi. Ka dei ne ym dei ne? Ka ktah ei ei naduh mynne mynstep haduh mynta janmiet, ka don ba ktah ei ei? Ka rai ba phi shim ka ktah? Peit ka kham ktah. Hynrei ki don pat ki bynta em kaba ka rai kaba ngi shim ha ka jingim ka jong ngi em ki ktah. Phi em ki ktah. Haba kane ka por nga dei kren, shu mut ka phi shim ka rai kaba phi phin ïathoh bad u briew. Lada phi peit ïa u briew, ba u briew jong ka pyrthei, bad kane ka dei ka rai kaba phi phin shim. Kaei kaei baroh kaban jia hadien em, kan sa don beit ka jingktah. Ka dei ne ym dei ne? Ma phi phi la jied hi ïa uta u briew. Phi phi la rai hi ïa uta u briew ba un don ma u ha kata ka jingim ka jong phi. Bad phi la ïohi hi ïa ka jinglong ka jong uta u briew. Kam don ka jinglong Blei ha ka jingim ka jong u. Kam don kata ka soh ka jong u Mynsiem ha ka jingim ka jong u. Bad ma phi hi phi shim ïa kata ka rai ban phin shim ma ïa une u briew kum uta u kurim. Bad hadien habud la ka don kata ka jingïaleh, phi lah ban kynnoh ino ino? Ha? Phi lah ban kynnoh? Phim lah ban kynnoh. Namar balei? Dei ma phi ba la shim ïa kata ka rai. Don ba pynbor ïa phi? Ha? Don kiba ai jingmut. Nga lah ban ong, mei pa i lah ban ai jingmut, ki hynmen ki para ki lah ban ai jingmut. Hynrei ka rai ka shong ba ïa ei? Ka rai ka shong ba ïa ma ngi. Hynrei da ka mih ka jingeh na kato ka rai ngim lah ban kynnoh ino ino. Kaba ngi hap kynnoh ka dei beit ïa no? Ïa lade. Balei? Ma ngi la rai ïa kata. Kaei kaei kaba ngi rai kam dei kaba ngi wan ban ïakren bad U Blei, ba ngin ïa buh ïa kane ka jingkylli ha khmat ka jong U Blei. Hynrei bunsien ngi rai ei na ka dohnud ka jong ngi, na ka jingkwah jong kane ka dohnud ka jong ngi. Kata ka dei ka jingshisha. Te haba ngi peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga ong ïa phi ba bunsien ki briew em, ka dei kane kawei ka jingrai kaba sngewsih tam duh em, kaba ki rai em ba kin jngai na U Blei. Kata ka dei ka jingshisha. Ki rai em ha ka jingim ka jong ki em ba kim don, ba kim nym kwah ban don bynta ei ei ruh em bad une U Blei. Peit bha mo. Kaba khatduh tam duh em ha ka jingim ka jong ngi em, un dei beit U Blei. Kata ka dei ka jingshisha. Un dei beit U Blei. Ngin ym wad shuwa ïa ki hima ba dei ka hok ka jong U Blei. Ngi wad. Ha, don ha kane ka jaka, naduh ba phi sngewthuh ba phi, ka jinglong khynnah ka jong phi, ka jinglong samla ka jong phi, ba phi wad beit ïa U Blei. Bun ngi kham wad ïa U Blei. Ngi kham wad shuwa ïa kata ka hima ba dei kata ka hok ka jong U Blei. Kaei kaba ngi wad em, ngi wad ïa ka jingsngewbha jong kaei ba kane ka dohnud ka jong ngi ka kwah. Kata ka dei ka jingshisha. Trai ba bunsien em ki briew em kim kwah ban jied ïa U Blei. Kim kwah ban ong ba une u dei U Blei un long uta u nongpynim jong nga, U Blei un long uta u nongsiewspah jong nga. Ki briew em ki kwah beit ban jngai na U Blei. Bad U Blei em u ai kata ka mon laitluid ha ka jingim ka jong ki. U Blei um lah ban pynbor ïa ka jingim ka jong ki. Ki dei ma ki hi ba jied. U Blei u la ai, u ong jied ïa ka jingim ne jied ïa ka jingïap. Phi em? U Blei u ai phi, phin jied ïa ka jingkyrkhu ne phin jied ïa ka jingtim. Lada phi jied ïa ka jingim, ka mut phi jied ïa U Blei. Lada phi jied ïa ka jingkyrkhu, phi mut phi jied ïa U Blei. Ba ma U Blei un long uta u khlieh ha ka jingim ka jong phi, U Blei un long uta u nongsynshar ha ka jingim ka jong phi. Bad haba phi jied ïa U Blei, phi jied ïa ka jingim, phi jied ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Amen. Bad kumjuh ruh ka shong ha phi, phi kwah ban jied ïa ka jingïap ne phi kwah ban jied ïa kata ka jingtim ba kan wan ha kata ka jingim ka jong phi. Lada phi kwah, phi ong ngam kwah ba U Blei un don ei ei ruh em ha ka jingim ka jong nga, ngam kwah ba une U Blei un don bynta ei ei ruh em ha ka jingim ka jong nga, ka mut nga nga jied ïa ka jingtim, ka mut nga nga jied ïa kata ka jingïap. Bad U Blei em un burom ïa kata ka rai kaba phi shim. Phi em, U Blei un burom. Namar balei? U la ai te ïa phi ïa ka rai ba phi jied. Bad kine kiei kiei ki rai kaba ngi shim em mynta em, kan ktah beit em ïa kata ka lawei ka jong ngi. Hooid, katba ngi nang im, ngi nang sngewtynnat palat ba ngin jngai na U Blei. Hynrei shisien ha ka khyllipmat em kaba ngi ïohthiah noh, kaba mut ngi khlad noh. Ngi klet pat ba kan sa wan pat sa kata ka jingbishar. Ngi klet ba ngi hap ïeng ha kawei ka sngi ha khmat ka jong une U Blei. Bad kita kiba jied ïa ka jingim, kiba jied ïa ka jingkyrkhu, kiba jied ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ki sa mih pat sha kaei? Sha ka jingim ka bymjukut. Bad kita pat kiba jied, ba ki ong ba kim kwah ban don bynta ei ei ruh em bad U Blei ha ka jingim ka jong ki, ka ktien ka jong U Blei ka ong, kan sa wan kata ka sngi ha kata ka jingriew jong kata ka turoi, ba bun kin mih pat kita kiba ïap. Bad ba bun kin mih pat ruh na kata ka jingïap ka jong ki. Kin leit sha kata ka jingmihpat jong ka jingim ka bymjukut, lane ka jingmihpat sha kata ka jingpynrem ka bymjukut. Kita kiba rai ba U Blei un long U Blei ha ka jingim ka jong ki, ka jingmihpat ka jong ki kan long sha ka jingim ka bymjukut. Hynrei kita ki briew kiba rai pat naduh kane ka pyrthei ba ki ong kim kwah ban don bynta ei ei ruh em bad U Blei. Ha kawei ka sngi kin sa mihpat sha kata ka jingmihpat jong ka jingpynrem ka bymjukut ha ka jingim ka jong ki. Kata ka dei ka jingshisha. U Blei u respect, U Blei u burom ïa ka rai kaba phi shim. U ong hooid, phim kwah ban don ei ei bynta bad nga. U ong nga burom ïa kata. Bad kan sa wan kawei ka sngi kaba U Blei u ong ngan sa ai syndon ïa phi ka Independence Day. Kaban long shisha em, kaba phi phin long shisha ha ka jingpynïakhlad bad nga junom la junom. Ma kata ka dei ka rai. Kata ka dei kaei kaba phi jied. Ym don mano mano ba lah ban pynbor. Phi la jied hi ma phi te. U Blei u ong nga la ai ïa phi ka ktien, nga la ai ïa phi ba phin jied ïa ka jingim, hynrei phi jied ïa ka jingïap. Bad U Blei u ong nga burom ïa kata. Bad namar ba nga burom ïa kata, ha kane ka sngi phin sa ïakhlad syndon bad nga sha ki bymjukut, ki bymjukut, ki bymjukut. Kata ka dei ka jingshisha. Te daw ngi kum ki briew, nga ong ïa phi kane kawei, kaba sngewsih tam duh em ma nga bad ma ngi iwei pa iwei em, ba ngi kum kita ki nongthaw, kum kita ki briew kiba la shah thaw em, ngi sngew ba ngi lah em ban leh donbor ïa une u nongthaw jong ngi. Kata ka dei ka jingshisha. Hynrei ngim lah. Phi em, ngim lah. Te daw ka bynta ka jong nga bad jong ngi iwei pa iwei ka dei katba ngi dang im, katba ngi dang ring mynsiem, katba ngi dang pynhiar mynsiem, ai ba ngin wad shuwa ïa U Blei. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, khot kyrpad ïa nga katba nga dang don hajan, wad ïa nga katba phi dang lah ban shem ïa nga. Bad ba bun ki briew katba U Blei u dang don hajan, kim wad ïa U Blei, kim khot kyrpad ïa U Blei. Kaba ma kata da la dier por phin ym lah ban leh ei ei. Te daw ba bun sien em ka rai kaba ngi shim em kan ktah beit em ïa ka lawei ka jong ngi. Lada kata ka rai kaba ngi shim kaba ngi long ba ngin jngai na U Blei em, kan don beit ka jingktah. Lada ka rai kaba ngi shim ba ngi ong ba ngin don hajan jong U Blei, ba U Blei un dei u nongpynim, U Blei un dei U Blei ba synshar ïa kane ka jingim ka jong nga, ka lawei ka jong phi kan long kaba la kyrkhu. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Te daw haba ngi phai sha kane ka ktien ka jong U Blei em, pule bad nga kane ka por. Ngin ïa peit ïa kane ka Proverb ka lynnong kaba 28. Proverb ka lynnong kaba 28, ngin ïa peit ka dkhot kaba 26. Proverb lynnong kaba 28, dkhot kaba 26. Ka ktien ka jong U Blei hangne ka ong, uta uba shaniah ha la ka jong ka dohnud u long uba bieit. Hynrei jar uba ïaid stad ïa uta un pynim. Ïa, uta uba shaniah ha la ka jong ka dohnud u long uba bieit. Hynrei jar uba ïaid stad ïa uta un ïa u, un pynim. Ktien ka jong U Blei ka la kren shai. Uno uno u briew uba shaniah ha la ka jong ka dohnud, ïa uta u briew em, U Blei u ong em, une u briew u long uta uba bieit. Hynrei jar uba ïaid stad, ka ktien ka jong U Blei ka ong, uta un pynim. Ka mut jar uba ïaid stad, ka mut uba ïaid ha kata ka jingstad kaba u tip ba une U Blei uta U Blei ha ka jingim ka jong u. Ïa uta u briew em, une U Blei em un pynim ïa u. Hynrei jar uba shaniah ha la ka jong ka dohnud, ka ktien ka jong U Blei ka ong beit ba uta u briew em u long u briew uba bieit. Te daw ka ktien ka jong U Blei em ka hikai ïa nga bad ngi iwei pa iwei em ba ngin ym bud ïa ka dohnud, ba ngin ym shaniah ïa ka dohnud. Phi em, ka ktien ka jong U Blei ka kham ong to ngeit ha la ka dohnud ka jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong to ngeit ha U Trai da la kaei? Da ka dohnud. Ka ong ngeit ha U Trai da kaei? Da la ka dohnud baroh. Bad wat shaniah ha kaei? Phi em, ka la ong lypa hangto, wat shaniah ha la ka jong kaei? Ka jingshemphang. Wat shaniah. Hangne u Solomon u ong, uta uba shaniah ha la ka jong ka dohnud u long uei? U long uba bieit. Bad ma nga bad ma ngi iwei pa iwei ruh em, haba ngi shaniah ha ka dohnud, haba ngi shaniah ha kane ka jingshemphang ka jong nga bad jong ngi iwei pa iwei em, ka ong phi ngi la leit lypa ki briew kiba bieit. Hynrei uta u briew em uba shaniah ha U Trai, uba ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad uba ym shaniah ha la ka jong ka jingshemphang, uta u dei u briew uba stad. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Uba phla ha ka lynti ka jong u man ka sngi, uba phla ba U Trai u dei u nongpynim, U Trai u pynbeit ïa ka lynti ïaid jong ka jingim ka jong u. Kata ka dei ka jingshisha. Te daw nga bad ngi iwei pa iwei em, ngi ba la ïoh mad ïa kane ka jingpynpaw ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi lyngba U Jisu Khrist. Ngi ba la ïoh mad ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei ha kata ka jingim ka jong ngi. Man ka sngi ka rai kaba ngi shim em, wat ym shim na ka jong ka dohnud. Peit kane ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno ïa kata. Phi em, wat ju shaniah ha ka dohnud ka jong phi. Phi em, wat ju shaniah. Peit kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren. To pyni ïa nga, don Bible verse da ka phareng. Proverb 28:26. Peit, ka ktien jong U Blei ka ong, "The one who trusts in himself is a fool, but one who walks in wisdom will be saved." One who walks in wisdom will be saved. Uta u briew ba ïaid ha kata ka jingstad, ïa uta un pynim. Bad U Blei u ai ka jingstad ïa ka jingim ka jong nga bad jong iwei pa iwei. Ka jingstad ka dei na kane ka ktien ka jong U Blei. Ba ngin ïaid ha kane ka jingstad jong kane ka ktien ka jong U Blei man ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi ïaid ha kane ka jingstad jong kane ka ktien ka jong U Blei, em, ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei yn pynim. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Te daw, em, ba bun sien haba ngi peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, em, ha ka jingim ka jong nga bad jong ngi kum kita ki bangeit. Nga ong ïa phi, kane ka ktien ka jong U Blei, em, ka don ka bun, shibun ki jingmaham. Kane ka ktien ka jong U Blei, em, ka don shibun ki jingsneng. Lada ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad lada ngi ïohi ïa kine ki briew kiba la thoh ha kane ka ktien ka jong U Blei, ka jingim ka jong ki, haba ki ïaid ha kata ka jingstad ka jong ki, ha kata ka jingshaniah jong kata ka dohnud ka jong ki, bun sien ngi ïohi beit ba ki jot. Ngi ïohi beit ba ki jot, ngi ïohi beit kumno ba ki jngai na U Blei, bad kumno U Blei u wanrah ïa kata ka jingbitar ha kata ka jingim ka jong ki. Bad ba bun sien ngi pule ïa ka jingim ka jong ki ruh, jaka ngin ïoh jinghikai, ngi pynban ngi ïaid ruh ha ka lynti kaba ki ïaid. Kam pynpei ha kane ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Te daw haba ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei, kynmaw ha, wat nym ïaid ha kata ka jingstad ka jong phi. Wat nym shaniah ha kane ka dohnud ka jong phi. Shaniah haei ba kane ka ktien ka jong U Blei ka kren na ka bynta ka jingim ka jong phi. Amen. Phai bad nga ha kane ka por, ngin ïa peit bad nga ha kane ka por ka shithi kaba nyngkong sha ki Nong Korinth ka lynnong ba 10. Peit bad nga ha ka dkhot kaba 6 ter ter. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Te kine kiei kiei ruh ki ïalong ka jingmaham ïa ngi, khnang ba ngin ym ikwah ïa kiei kiei ruh kiba sniew, kumba kita ruh ki la ikwah. Peit u Paul u la kren lypa hangne, u ong, kine kiei kiei ruh ki long kiei? Ki long kiei? Ki jingmaham, mut kaba long kiei? Warning. Dei ne ym dei ne? Ka jingmaham ïa ngi khnang ba ngin ym ikwah ïa kiei kiei ruh kiei? Kiba sniew, kumba kita ruh ki la ikwah. Ïano u kren hangne? U Paul hangne u kren ïa kine ki Israel. Ki Israel kiba la mih na kata ka jinglong mraw na ka ri Egypt, palat 400 snem ki la long mraw. Bad mynta U Blei u pynwan ïa ki ha kane ka ri khlaw. Bad ha kane ka ri khlaw, em, U Blei u tynjuh ïa ka jingim ka jong ki iwei pa iwei. Bad U Blei, em, haba u tynjuh ïa ki, em, bun na ki, em, ki fail lut. Ki kyllon lut, ka met ïap ka jong ki ka ïap ha kata ka ri khlaw. Ki kham ïoh ban rung sha kata ka jingjahthait ka jong U Blei, sha kata ka ri jong ka jingkular. Balei? Namar ba bun sien ki leh pyrshah ïa U Blei. Bun sien ki ïaid ha kata ka jingshaniah jong ka dohnud ka jong ki, ban ba kin shaniah ha U Blei, ban kin ïaid ha ka jingstad kaba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong ki, ba kin ïoh ïa kata ka jingpynim. Hynrei ki leh pyrshah ïa U Blei. Te daw ka ktien ka jong U Blei hangne ka ong, te kine kiei kiei ruh ki ïalong ka jingmaham ïa ngi. Te daw ka jingim ka jong ki ka long ka jingmaham ïa ka jingim ka jong ngi. Ba ma nga bad ngi iwei pa iwei ba im ha kum kane ka por, kiba pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngin ym bakla lane ngin ym shim ïa kita ki rai, em, kaba ki ki la jied ne kiba ki ki la rai. Te daw ka ktien ka jong U Blei ka long lypa, ka long ka jingmaham ïa ngi. Ïa, khnang ba ngin ym kwah ïa kaei kaei kaba sniew kumba kita ruh ki la ikwah. Lymne wat long phi kiba mane beli thaw, kum kiba na kita, kumba la thoh, u paidbah u la shong ban ïabam ban ïadih, ki la ïeng joit ban ïalehkai. Lymne wat ai ba ngin ïaleh luti kum kita kiba na kita ki la leh luti, bad ki kyllon ïap ha kawei ka sngi 23,000 ngut. Lymne wat ai ba ngin tynjuh ïa U Trai kumba kiba na kita ki la ïatynjuh ïa u, ba la pynjot noh khoit ïa ki da kita ki bseiñ. Lymne wat ïakhñium phi kumba na kita ruh jong ki ki la ïakhñium, ba la pynjot noh khoit ïa ki da uta u nongpynjot. Kine kiei kiei baroh ki la jia kum ki dak. La thoh ïa ki ba kan long ka jingsneng ïa ngi, ha kaba la jia ki jingkut jong rta. Peit, u Paul u ong ka jingmaham. Wat nym kwah ïa kata kaei kaei ba sniew kaba kine ki la kwah, kine ki kwah beit ïa kaba sniew. Ha ka jingmane beli thaw, ha kata ka jingïaleh luti, ong ka ktien ka jong U Blei, ha ka jingtynjuh ïa U Blei, ha ka jingkhñium ïa U Blei. Kine ki dei kiei ba kita ki la ïa kwah. Bad U Blei namar ba ki kwah ban ïaleh ha kata ka mon ka jong ki, ki rai ba ki kwah, U Blei u ong shim jied ïa ka jingim lane jied ïa ka jingïap. Ki rai ban jied ïa ka jingïap. Ki rai ban jied ïa kata ka jingtim. Bad U Blei um lah ban pynbor, kata ka dei ka mon ka jong ki. Bad namar ba ka dei ka mon ka jong ki ba kin rai ka jingïap bad ka jingtim, ka wan ka jingpynjot ha ka jingim ka jong ki. Te daw u Paul u thoh ha ka dkhot kaba 11, u ong, te kine kiei kiei baroh ki jia long kum kita ki dak, ba la thoh ïa ki ba kan long ka jingsneng ïano? Ïa ngi. Kine kiei kiei baroh ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei ki long ki jingsneng ïa nga bad ngi iwei pa iwei ba don ha kane ka jaka. Ba nga bad ngi iwei pa iwei, kane ka ktien ka jong U Blei ka long kata ka jingmaham ïa ngi ba ngin ym kwah ïa kaei kaei kaba sniew. Amen. Ai ba kan long ka jingsneng ïa ka jingim ka jong nga bad jong ngi iwei pa iwei. Ai ba kan long ka jingpynbeit ïa ka jingim ka jong ngi. Namar haba ngi peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, em, ba bun ki shakri ki jong U Blei, ka rai kaba ki shim, em, ka wanrah ïa kata ka jingjot ha ka jingim ka jong ki. Phi ïohi, Haba ngi peit ïa kane kawei ka nuksa em na kane ka ktien ka jong U Blei, phai ba nga Genesis lynnong ba 13. Genesis lynnong kaba 13. Ngin ïa peit hangne ka por ha ïa ka jingim ka jong u Lot. Kaei kaba u Lot u rai em ha kane ka Genesis lynnong kaba 13 em, ka wanrah ïa kata ka jingjot em haduh ka Genesis ka lynnong kaba 19. Phi ïohi em? Namar ba kane ka rai ba u Lot u shim em ba un leit ban shong pyrshah ïa kane ka shnong Sodom, ong ka ktien ka jong U Blei. Hadien ba une u Lot u la shim ïa kane ka rai, u ïohi ïa kata kaei kaba kane ka rai kaba u la jied ka wanrah ha ka jingim ka jong u. Ka lok ka jong u ka ïap, ki khun ki jong u ki shongkha ba u la jong u kpa. U shong ha ka shnong, bad ha kane ka shnong Sodom, bad u shong ha kane ka shnong Sodom, u ïohi tang ka thma, bad u ïohi tang kata ka jingleh jubor. Bad kine kiei kiei baroh kiba wan ban jia ha ka jingim ka jong u Lot em, ka dei beit na ka rai kaba u la jied. Phi ïohi em, haba ngi peit bad nga ha kane ka por ha ka Genesis lynnong ba 13. Ngin ïa peit naduh ka dkhot kaba 2 mo, ter ter ngan shu plie ba ngin ïa sngewthuh kaei kaba u Lot u rai. Na ka dkhot kaba 2 mo ngin ïa peit. Bad u Abram u la riewbha eh ki jingri ha ka rupa, ha ka ksiar. Bad u la nang leit ha la ka jingleit na shathie shaduh Bethel, shaduh kata ka jaka ha kaba u la pynïeng ïa la kata ka ïingtrep mynnyngkong hapdeng Bethel bad Ai. Sha kata ka jaka jong kata ka duwan ïa kaba u la thaw hangta mynnyngkong. Bad hangta u Abram u la khot ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad ïa u Lot ruh de, uba la leit ryngkat bad u Abram, la don ki langbrot, ki masi bad ki ïingtrep. Te kata ka ri kam lah ban bsa ïa ki ban shong sah lang, naba kiei kiei ka spah jong ki ka la bun, kumta keiñ kim lah shuh ban ïashong sah ryngkat. Bad ka la don ruh ka jingïakajia hapdeng ki nongap jingri ka jong u Abram bad ki nongap jingri ka jong u Lot. Bad ka Kanaan ruh bad ka Peres mynta ki la ïashong sah ha kata ka ri. Bad hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong ba namar ba u Abram bad u Lot ki la riewbha eh, ki la roi ha kata ka jingri ka jong ki, ha kita ki langbrot ki jong ki, ha kita ki masi ki jong ki. Ka la mih ka jingïakajia hapdeng kita ki shakri ki jong u Abram bad ki shakri jong u Lot. Ka ktien ka jong U Blei ka dkhot kaba 6 ka ong, te kata ka ri kam lah ban bsa ïa ki ban shong sah lang, naba kiei kiei ki spah jong ki ka la bun, kumta keiñ kim lah shuh ban ïashong sah ryngkat. Ba ki la don ka jingïakajia hapdeng ki nongap jingri jong u Abram bad ki nongap jingri ki jong u Lot. Namar ka jingman bha ka jong ki, namar U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ki baroh arngut. Ki la roi ïa ka spah, ki la roi ïa kata ka jingri ki jong ki. Bad namar ba ki la roi em, kata ka ri em kam lah shuh ban bsa ïa ki baroh arngut ha kata ka por. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ka la mih ka jingïakajia hapdeng ki nongtrei ki jong u Lot bad ki nongtrei ki jong u Abram. Bad hangne u Abram u la ong pat ïa u Lot, ha dkhot ba 8 u ong kumne. Te u Abram u la ong ha u Lot, nga kyrpad ïa me, to wat ai ba kan long kata ka jingïakajia bad nga bad me, lymne ki nongap jingri jong nga bad ki nongap jingri jong me, namar ngi long shipara. Ka khyndew baroh kam long ha khmat jong me. Te nga kyrpad ïa me, to da khlad noh na nga. Lada men phai sha ka diang, te ngan phai sha ka mon. Lada men phai sha ka mon, te ngan phai sha ka diang. Te u Lot u la khmied ïa la ki khmat bad u la ïohi ïa ka ri madan baroh ka wah Jordan, bad ba ka long baroh kylleng ïa kaba la don um bha, mynshuwa ba U Trai u la pynjot noh ïa ka Sodom bad ïa ka Gomora, kum ka kper U Trai, ne kum kata ka ri Ijipt, katba me leit shaphang Sor. Te u Lot u la jied ïa lade ïa kata ka ri madan baroh ka Jordan. U Lot ruh u la leit noh shaphang mihngi. Kumta keiñ ki la ïakhlad noh lok paralok hi. U Abram u la shong sah ha ka ri Kanaan, bad u Lot u la shong sah ha kata ka ri nongbah ka ri madan, bad u la pynïeng ïa ka ïingtrep shaphang Sodom. Hynrei ki Sodom ki long ki bymman, bad ki la leh pop shikatdei eh ha khmat U Trai. Ïa, hangne u Abram u ong ba kan ym don shuh kano kano ka jingïakajia hapdeng nga bad me, bad hapdeng ki shakri ki jong nga bad jong me. To ai ba ngin ïa leit noh la ka jong ka jong, ngin ïa khlad noh la ka jong ka jong. Bad u Abram u ai ka jingjied hangne ïa u Lot. U ong, jied Lot. Lada me phai sha ka diang, nga ngan phai sha ka mon. Lada me phai ma me sha ka mon, ngan phai ma nga sha ka diang. Bad u Lot, haba u Lot em, haba u Abram u ai kane ka rai em, u da jied. U da peit ïa kane ka shnong. Kane ka shnong kaba ong kata ka Jordan. Dkhot ba 10 ka ong, te u Lot u la khmih la ki khmat, ba u la ïohi ka ri madan baroh ka wah Jordan, ba ka long ruh baroh kylleng ïa kaba la don um bha, mynshuwa ba U Trai u la pynjot noh ïa ka Sodom bad ïa ka Gomora kum ka kper U Trai, ne kum kata ka ri Ijipt kaba me leit shaphang Sor. Bad u Lot u la ïohi kane ka ri madan sha katei ka ri, shatei sha Jordan. Bad u ïohi ba kane ka ri em ka long kaba bha, ba ka long kaba ri kaba dap um. Shuwa ba U Blei un pynjot noh ïa ka Sodom bad ka Gomorrah. Kane ka ri ka la kata ka ri em kaba bha, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad hangne em u Lot u la jied ïa kata ba un leit ban shong ha kata ka ri madan baroh jong kata ka Jordan. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, te u Lot u la jied ïa lade ïa kata ka ri madan baroh ka Jordan. U Lot ruh u la leit shaphang mihngi. Kumta keiñ ki la ïakhlad long noh paralok hi. U Abram u la shong sah ha kata ka ri Kanaan, bad u Lot u la leit ban shong sah ha ka nongbah ka ri madan, bad u la pynïeng ïa ka ïing trep shaphang ïu? Shaphang Sodom. Bad u Lot u la jied ïa kata ka ri madan jong ka Jordan. Bad u la pynïeng ïa ka ïing trep ka jong u em shaphang ïu? Shaphang Sodom. Phai ba nga pyni don ka dkhot kaba 12. Peit, ktien jong U Blei ka ong, Abram lived in the land of Canaan, but Lot lived in the cities of the valley and set up his tent near ïu? Mut u pynïeng ïa ka ïing jaiñ ka jong u hajan jong ïu? Hajan Sodom. Bad haba u pynïeng ïa kane ka ïing jaiñ ka jong u hajan Sodom, ka ktien ka jong U Blei, peit dkhot ba 13 ka ong, hynrei ki Sodom ki long ki bymman bad ki la leh pop shikatdei ha khmat jong no? Ïa, u Lot u leit da ka mon ka jong u, da ka jinglaitluid ka jong u em, u leit ban shong shaphang shane Sodom. Bad u da tip hi ruh ba kane ka Sodom ka long ka shnong kaba kumno. Ma ka ktien ka jong U Blei hangne ka ong, hynrei ki Sodom ki la long ki bymman bad kiba leh pop shikatdei ha khmat uei? Ha khmat U Trai. Ka mut, kaei kaba u Lot u rai hangne, kaei kaba u Lot u jied hangne, u jied da ka jingtip. Ïa, haba u ïohi kane ka ri madan, ka Jordan baroh kawei, u ïohi ba ka long kaba bha. Bad namar ba u ïohi ka long kaba bha, u leit ban shong, bad u leit ban pynïeng ïa ka ïing jaiñ ka jong u shaphang Sodom, ka mut hajan Sodom. Bad u da tip khnang ba kane ka Sodom ka dei kata ka ri kaba long pyrshah, ka dei ka ri kaba long bymman, bad ki briew kiba leh pop shikatdei ha khmat jong no? Ha khmat ka jong U Trai. Une hi u briew uba la ïohi kumno ba U Blei u la kyrkhu ïa u Abram. Bad namar ba u ïasnoh bad u Abram, u ïohi kata ka jingkyrkhu ruh ha ka jingim ka jong u. Bad mynta une u briew u leit ban shong hajan jong kane ka shnong Sodom. Ka shnong kaba dap da ka jingleh bymman, bad kaba dap da ka jingleh pyrshah, bad kaba dap da ka pop ha khmat ka jong U Blei. U da leit hi ban shong hangta. U Blei u kham pynbor. Mano ba rai? U rai em u Lot? U jied ne kham jied shuwa u Lot? U jied u Lot. Kata dei ka jingshisha. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong kane ka ri Sodom ka dei ka ri kaba dap da ka jingbymman. Ki briew kiba leh pop shikatdei ha khmat ka jong U Trai. Kaei ka pop jong ka Sodom? Kaei ka pop jong ka Sodom? Ngi tip ba U Blei, ha ka Genesis lynnong ba 19, ngi tip ba U Blei u pynjot ïa kane ka shnong. Da kaei? Da ka ding. Ong ka ktien ka jong U Blei, balei? Namar ka jingbymman ka jong ki. Ïa? Kaei kata ka jingbymman ka jong ki? Kaei ba ki la leh ba ka long bymman ha khmat ka jong U Blei? Phai bad nga Ezekiel, peit bad nga lynnong kaba 16. Ngin ïa peit bad nga kane ka por ka dkhot ba 49, bad kumjuh ruh ka dkhot kaba 50. Ha khmih, kane ka long ka pop jong ka para jong pha, ka Sodom, ka jingsarong, ka jingdap kpu, bad ka jingsuk, ka jingmanbha, ka la don ha ka, bad ha ki khun kynthei jong ka. Lymne kam shym la kyrshan ïa ki kti jong u baduk bad u bakyrduh. Kata ka dei ka pop jong ka Sodom. Balei? Ba kane ka Sodom em ka dap da kaei? Da ka jingsarong. Ka long kata ka shnong kaba dap da kata ki kpu. Ka don kata ka jingsuk, ka jingmanbha, ka don ha ka. Bad ki khun kynthei jong ka. Lymne kam shym kyrshan ïa ki kti jong u baduk bad u bakyrduh. Ïa? Bad ha ka dkhot ba 50 ruh kumne. Bad ki la sngewmeng. Bad ki la leh ïa ka jingijli ha khmat jong nga. Namar nga la shim noh ïa ki kumba nga la ibit. Ha ka dkhot kaba 50, ka ktien ka jong U Blei ka ong kaei ka pop jong ka Sodom. Ka pop jong kata ka Sodom em ka dei ka jingsngewmeng. Bad kaei ka jingsngewmeng ka jong ki? Ba ki la leh ïa kata kaba ijli ha khmat jong nga. Namar kata nga la shim noh ïa ki kumba nga la ïoh, nga la ibit. Kata ka dei kaei ka pop jong ka Sodom. Ka jingsngewmeng ka jong ki, bad ka jingsngewmeng ka jong ki em ka ïalam ïa ki em ba kin leh ïa kata kaba ijli ha khmat ka jong U Trai. Kata ka dei ka pop, ka main, ka primary. Ka jingjot jong ka Sodom, ka primary reason, ne ka daw jong ka jingjot jong ka Sodom ka dei ka jingijli ha khmat ka jong U Blei. Bad ki bud sa kita kaba ong, ka jingsarong, ka jingdap kpu, ka jingsuk, ka jingmanbha, ka don ha ka, ha ki khun kynthei jong ka, lymne kam shym la kyrshan. Bad bud sa kine. Hynrei ka main reason, ne ka primary reason, kaba ka wan ka jingpynjot ha Sodom ka dei ka jingijli ha khmat ka jong U Blei. Ka dei kaei kata ka jingijli ha khmat ka jong U Blei? Pule bad nga ha kane ka por. Leviticus lynnong kaba 18 dkhot ba 22 ka ong, ka ktien ka jong U Blei ka ong: Bad wat thiah ryngkat bad u shynrang kumba thiah lem bad ka kynthei, ka long kaba jakhlia sang. Kata ka dei ka pop jong ka Sodom. Phi ïa? Hei ba U Blei u ong, wat thiah ryngkat bad u shynrang kumba thiah lem bad ka kynthei, ka long kaba jakhlia sang. Kaba ha kane ka ri Sodom em, ka don kane ka jingijli. U shynrang bad u shynrang ki ïa thiah. Bad kata em, ka dei kaba sang ha khmat ka jong U Blei. Bad kata ruh em ka dei kawei na ki jingleh ki jong ki. Phai bad nga Genesis 19. Genesis 19, peit dkhot ba 4 bad ba 5. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Hynrei haba kim pat ïoh leit thiah, ki briew jong kata ka nongbah, ki briew jong kata ka shnong Sodom keiñ, ki la ïaker kut sawdong ïa kata ka ïing bad kita ki samla bad ki tymmen u paidlang baroh keiñ na ka jaka baroh. Bad ki la ïakhot ïa u Lot bad ki la ong ha u, haei kito ki briew kiba la wan sha me ha kane ka miet? To da pynmih noh shabar ki sha ngi ba ngin ïoh ithuh ïa ki. Ïa. Ka ktien ka jong U Blei, kane ka dei ka jingijli jong ka Sodom. Ba ka shnong baroh kawei, peit dkhot kaba 4. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Hynrei haba kim pat ïoh leit thiah, ki briew jong kata ka shnong ka nongbah, ki briew jong kata ka shnong Sodom keiñ, ki la ker kut sawdong ïa kata ka ïing ka jong u Lot. Ki briew jong kane ka shnong. Kaba kynthup ïano? Kaba kynthup ïa ki samla, ki tymmen, u paidlang baroh keiñ na ka jaka baroh. Ba ki la wan ha ka ïing ka jong u Lot. Ba ki la ker kut ïa ka ïing ka jong u Lot. Ba ki la ong ïa u Lot, dkhot ba 5. Bad ki la ong ha u, haei kito ki briew kiba la wan sha me ha kane ka miet? To da pynmih shabar ïa ki sha ngi ba ngin ïoh ithuh ïano? Ïa ki. Ïa? Kane ka ktien ba ong ithuh ïa ki, kaba mut ki kwah ban shongkha bad ki. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka mut kine ki briew ki i ba kine ki arngut ki samla, ki angel kiba wan ha ka dur jong ki briew, ki rung sha ka ïing ka jong u Lot. Bad haba ki i kine ki arngut ki samla kiba ki rung sha ka ïing ka jong u Lot em, kine ki briew ba don ha ka shnong ki la ker kut ïa kane ka ïing ka jong u Lot. Bad samla bad tymmen, ong ka ktien ka jong U Blei, pyrkhat kata ka dei ka jingijli. Bad samla bad tymmen ki kwah ban leh donbor ïa kine ki arngut ki samla kiba wan ha ka ïing ka jong u Lot, kiba dei ki angel. Ki kwah ban ithuh, ki kwah ban don ka jingïadei bad ki. Kata ka dei ka jingijli. Bad U Blei namar kane ka jingijli ka jong ki u pynjot. Bad ba bun sien ha kine ki sngi kiba mynta ruh ngi i kajuh ki jingijli, kaei ka jingijli ba ngi i hapoh Sodom. Kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Ha kine ki sngi kiba mynta ruh kane ka jingijli ka ïaid ha kine ki por ki jong ngi kiba mynta. Hei ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba sang. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ka long kaba ijli ha khmat ka jong U Blei. Bad namar ba ki jied ïa kata, kan sa wan ka jingjot ha ka jingim ka jong ki. Te kaei kaba u Lot u rai, kaei kaba u Lot u jied, ba u leit ban shong sha kane ka ri kaba madan jong ka Jordan, ban pynïeng ïa kata ka ïing trep ka jong u hajan Sodom. Uba tip shisha ba kane ka Sodom ka long ka Sodom ka ri kaba dap da ka jingbymman, ba kaba leh pop shikatdei ha khmat ka jong U Blei, u la leit ban shong hangta. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong namar kane ka jingrai ka jong u Lot, ka jingjot ka wan. Ngi i hapoh ka lynnong kaba 19 ha ka kitab Genesis, ngi i kumno ka jingjot ka wan. U duh ïa la ka jong ka lok, ki khun ki jong u baroh arngut ki shongkha ba u long jong u kpa. Bad hadien jong kata ngi kham pule ei shuh ruh em shaphang ka jingim ka jong u Lot. Balei? Ma ka rai kaba u jied. Phi peit ne em ha ka jingim ka jong u Lot em, kaba nyngkong tam duh em, kaei kaba u leh em, kaba u pynïeng ïa ka ïing trep em shaphang Sodom. Ka mut hajan Sodom. Ba phin da peit ruh em ïa ka ktien ka jong U Blei em, suki pa suki em u rung syndon shaduh shapoh ka shnong. Phi ïa, nyngkong te u shong shaphang Sodom, ka mut hajan Sodom. U ong em, kane ka rai em kaba nga shim kan ym lei lei. U pynïeng shuwa hajan Sodom ïa ka ïing trep ka jong u. Bad ynda u la pynïeng hajan Sodom em, peit ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, phai bad nga. Genesis 14. Genesis 14, peit dkhot ba 12 ka ong kumne pat. Bad ïa u Lot uba shong ha Sodom, u khun ruh jong u Abram, bad ïa ka spah jong u ruh ki la ïashim noh hadien kata ba ki la ïaleit noh. Peit. Ha ka dkhot kaba 12 ka ktien ka jong U Blei ka ong, bad u Lot uba shong hei? Ha Sodom. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, and they took Lot, Abram's brother's son, who dwell in you. Mynne ka ong hajan you. Mynta ka ong hei? Ha Sodom. Phi ïa? Mynne ka ong hajan Sodom, mynta u ong u shong syndon hei? Ha Sodom. Peit, u sngew ba kane ka rai kaba u jied kan ym ktah ïa u. Ba bun sien em, ka pop em ka long kumne bad nga bad ngi iwei pa iwei. Em, ngi sngew da leh kane em, ym lei lei. Ym lei lei. Ngan shu peit shuwa. Em? Ka lei, ka dei ne ym dei ne? Ha, ngi ju sngew ne em ïa kata em ka jingkren ha ka jingpyrkhat ka jong ngi ba ong ym lei lei. Peit hangne em u Lot u shong shaphang Sodom, sha hajan Sodom. Bad ynda ngi poi pat ha ka lynnong kaba 14 em u shong Sodom, hei Sodom. Kata ka dei kaei kaba ngi leh. Ngi sngew em ine i rai ba ngi shim em ban long pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ong ngi sngew ym lei lei. Hynrei ine i rai kaba ngi shim mynta iba ong ym lei lei em, ine i rai em kiba ngi jied ha kata ka por kan pynlong ngi em ba ngin jngai na U Blei. Peit seh, suki pa suki phin peit ïa la ka jong ka jingim. Mo, lada phi peit ba ka jingim ka jong phi em ka long kumne. Ka jingim ka jong phi kam don ka jingduwai, ka jingim ka jong phi kam don ka ktien ka jong U Blei. Peit suki pa suki em phi la shu bang kata ka jingim. Kata ka jingim em kam wan kumto wut wut. Ka wan shisngi, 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 shisngi. Phi em, ka wan shuwa ka ong ba phi ong ym lei lei re mynta ka sngi. Ym lei lei da ngam shong ha ka ktien ka jong U Blei. Ym lei lei da ngam shong ban ïakren bad U Blei. Ita i ktien ba ong ym lei lei. Kata dei ka jingrai ka jong phi. Suki suki kaba phi rai ta ba phi ong ym lei lei, ym lei lei, peit kumno ka pop ka wan hajan jong phi. Bad kumno phi peit phi la jngai na U Blei. Peit hangne u Lot u sngew ba un shong shaphang Sodom ym lei lei. U tip ba kane ka shnong ka long kaba pop, peit mynta u leit shong syndon hapoh jong kane ka shnong kaba dap da ka jingbymman. Bad kaba dap da kaei? Bad kaba dap da ka pop. Kiba leh pop shikatdei ha khmat ka jong U Blei. Phi ïohi? Bad hadien jong kata lei, phai ba nga Genesis 19, dkhot kaba 2. Ba u la ong, ha khmih mynta, ko ki kynrad jong nga, to phai noh na nga, nga kyrpad ïa phi, sha ka ïing u shakri jong phi, ba to da sah miet, ba to da phin sa sait ïa ki sla kjat, ynda kumta phin ïoh khie dang step, ba phin nang ban leit noh na ka jingleit ka jong phi. Peit dkhot ba nyngkong ka ong, bad kita ki arngut ki angel ki la ïawan poi sha Sodom la janmiet, bad u Lot u da shong ha ka khyrdop ka Sodom. Mynta em u shong syndon ha ka khyrdop jong ka Sodom. Nyngkong u shong hajan, u poi sha shnong, mynta u shong syndon ha khyrdop jong ka Sodom. Bad namar ba u shong ha kane ka khyrdop jong ka Sodom, u ïohi kine ki arngut ki angel ki rung. Bad u dkhot ïa ki u ong, wan, wan, sah miet ha ka ïing ka jong nga, bad sa mih pat lashai mynstep. Bunsien, ong ïa phi, ha ka jingim ka jong ngi, kine em ki rai em kiba ngi shim, kiba ngi ong ym lei lei, kan sa wan ka jingktah ha ka jingim ka jong ngi. Phi ïohi? Te ka daw, man ka por, wat nym leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat ju shaniah ha la ka jong ka dohnud. Phi ïohi? Wat ju shaniah ha la ka jong kaei? Ha la ka jong ka dohnud. Phi ïohi? Balei da shaniah ha la ka jong ka dohnud, ka ktien ka jong U Blei ka ong, uno uno ba shaniah ha la ka jong ka dohnud, uta u briew u long ba bieit. Namar balei? Na ka dohnud em ka mih ka jingbymman suda. Kata ka dei ka jingshisha. Ki mih kaei? Ka mih ka jingbymman suda. Te ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong wat shaniah ha la ka jong ka dohnud. Kaei kaba u Lot hangne ngi i, kaei ka jinglong ka jong u, namar u shaniah ha la ka jong ka dohnud. Bad namar ba u shaniah ha la ka jong ka dohnud ngi i kata ka jingbieit ha ka jingim ka jong u. Bad namar ba ngi i kata ka jingbieit ngi i ka jingjot ha ka jingim ka jong u. Kata ka daw em kine ki ktien ba ka ktien ka jong U Blei ka kren, kine ki shakri ki jong U Blei, kine ki nuksa kiba pyni ha ka jingim ka jong ngi em, kine ki long ki jingmaham ïa ka jingim ka jong nga bad jong iwei pa iwei. Ki long ki jingsneng haba ngi pule ïa ka jingim ka jong ki, ba ngi ngin ym bakla ïa kaei ba ki ki la bakla. Amen. Ba ngin ym bakla, ba ngin ym shim ïa kane ka rai, ba ngin ym leit hi ruh sha jan jong ka pop, ba ngin ym lehkai hi ruh bad ka pop. Phi ïohi? Namar tang shu lehkai em kan pynjngai ngi na U Blei. Kata ka dei ka jingshisha. Te ka daw katba ngi dang lah em ngin kiar. Ngin kiar. Kiar kumba kiar u Abraham na u Lot. Phi ïohi? Kata ka dei ka jingshisha. Te ka daw ka jingim ka jong nga bad jong iwei pa iwei em, ïaid ha ka jingstad jong kane ka ktien ka jong U Blei. Sumar ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Wat nym leh pyrshah ïa kaei ba U Blei u kren ha ka jingim ka jong nga bad jong iwei pa iwei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong lada ka ktien ka jong nga ka ïaisah phi, phi phi long ki synran ki jong nga. Kata ka dei kaei ba U Jisu Khrist u kren. Hato ka ktien ka jong U Blei ka ïaisah ne em ha ka jingim ka jong ngi? Haba ngi peit ïa kine ki shakri ki jong U Blei, ym tang ba ngi peit shaphang ka jingim ka jong u Lot, hynrei ngi peit ruh shaphang ka jingim ka jong u Solomon. U Solomon u dei uwei na ki briew kiba stad tam duh. Haba U Blei u wan paw ha ka jingim ka jong u Solomon, U Blei u ong, Solomon, me kwah aïu? Ong na ka mong ne? Lada U Blei u wan paw ha ka jingim ka jong phi, lada U Blei u ong phi kwah aïu, phin ong nga kwah aïu? Phin nang trai? Ha? Phin ong kwah aïu? Kaei phim don, phin pan ïa kata em? Dei ne ym dei ne? Ha? Dei ne ym dei ne? Phin ong trai kaba long Solomon uba ong, ai nga ïa kata ka jingshemphang ba nga lah ban bishar ïa kaba bha bad kaba sniew. Phin ong kumta. Phin ong. Phi thuh nga phin ong. Ha? U Blei u ong, me kwah aïu, ne pha kwah aïu. Phin ong kumba ong Solomon, ai nga ka jingstad, ai nga kata ka jingshemphang ba nga lah ban bishar ïa une u paidbah. Phin lah ban, phin pan kum kata trai. Ha? Te U Blei u ong ïa nga bad ngi, wei pa wei pan ïa u em nyngkong tam duh em ka jingkwah jong ka doh beit. Ka dei ne ym dei ne? Dei ne ym dei ne? Nga bakla trai. Phin ym kwah trai ka doh, to ong shisha. Phin ym kwah trai. Ha? Lada phi dei ba duna phin pan shuwa. Ai nga ka ïing. Ai nga ka jaka. Ai nga ka kali. Dei ne ym dei ne? Ai nga ka spah. Ba ngan ym thngan shuh lano lano ruh. Ka dei ne ym dei ne kata? Ha ki sngi kiba mynta em, ai nga ka bor. Pan ym pan eh? Ha? Ai nga ka bor, lada nga ïalap em, babun ki mynsiem kin wan. Haba ki ïohsngew ka jingïalap ka jong nga kin wan sha kata ka jingpynim. Pan ym pan eh? Ai nga ka bor, haba nga buh kti, ba buh kti, kiba pang kin khiah, mar shen buh kti nga kin kyllon baroh. Kin pan em? Ai nga ba shisien ba nga kren ma nga em ki ksuid kin hap mih. Kin pan em, kin pan eh? Kum kata. Ha? Pan ym pan eh? Ha? Nong ym kwah ban ïaid ïa ka bor. Don ba kwah, ban ym kwah ban ïaid ïa ka bor. U Blei u ong pan. Peit. U Blei u ong ïa Solomon, Solomon, pan. Ngan ai ha me. Bad kane ka dei kaei kaba u Solomon u jubab. Peit ka dkhot ba 9. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne. To ai ha u shakri namar ka dohnud. Namar kata ka dohnud ban sngewthuh ban bishar ïa u paidbah jong me. Ba nga lah ban ithuh ïa kaba bha bad kaba sniew. Naba uei uba lah ban bishar kat une u paidbah uba khraw jong me. Kata ka dei ka jingpan, bad kane ka jingpan em ka pynlyngngoh ïa U Blei. Bad U Blei u ong mem shym la pan ïa kita ki nongshun jong me, mem shym la pan ïa ka spah, mem shym la pan ïa ka jingim ba men pynroi. Bad U Blei u ong namar mem pan kine em, u ong ïa kine ruh ngan ai ïa me Solomon. Ïa? Bad U Blei ruh u da ong ïa kane pat, peit dkhot kaba 13, ngan pule kane ka ong. Te ngan ai ha me ruh kata kaba mem shym la pan, ka spah, ka burom, kumta un ym don uwei hapdeng ki syiem kaba kup ma me ha ki sngi jong me baroh. Bad lada men ïaid ha ka lynti jong nga ban sumar ïa ki aiñ bad ki hukum jong nga, kumba u David u kpa jong me u ïaid, te ngan pynjlan ïa ki sngi jong me. Ïa, bad U Blei u wanrah pat sa kane pat, dkhot ba 14 u ong, bad lada men leh aïu? Men ïaid kaei? Ha ka lynti ka jong nga. Ïa, ka ktien ka ong bad lada. Men ïaid ha ka lynti jong nga ban sumar ka aiñ ka hukum jong nga, kumba u David u kpa jong me u la ïaid, te ngan leh aïu? Ngan pynjlan ïa ki sngi jong me. Kata ka dei kawei kaba U Blei u kren. Hooid, u ong ngan ai me kine kiei baroh. Bad kumjuh ruh u ong bad lada. Ïa? Shu mut lada u Solomon um ïaid shuh ha ka lynti ka jong U Blei, U Blei un ym pynjlan shuh ïa ka jingim ka jong u. U Blei un jngai noh na ka jingim ka jong u. Bad kane ka dei kaei kaba ngi pule shaphang ka jingim ka jong u Solomon. U Solomon ha ka por kaba sdang, ka ktien ka jong U Blei ka ong u da ïeit U Blei. U da ïeit U Blei. Bad u pan ïa kata ka dohnud ban sngewthuh, ban bishar ïa u paidbah jong U Blei, ban tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Kaba mut u pan ïa ka jingstad na U Blei, ka wisdom. Bad U Blei u ai ïa kata ha ka jingim ka jong u Solomon. Bad kaba sngewsih em, ka dei kane kawei ka bynta ha ka jingim ka jong u Solomon. U pan ïa ka jingstad em na U Blei, U Blei u ai. Hynrei u kham lah pat ban shaniah pat ha kata ka jingstad ka jong U Blei. Phi ïa? Kata ka dei kaba sngewsih shaphang ka jingim ka jong u Solomon. Pyrkhat, katne U Blei u la leh ïa ka jingim ka jong u Solomon. Phi ïa? U la pynlong ïa u syiem. U la pynlong ïa u u briew ba don burom, u briew ba khraw, kata ka spah. Kiei kiei baroh kaba u Solomon u long em ka dei beit ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u. Phi ïa? Ka dei kaei kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong u Solomon. Kam dei da ka jinglah ka jong u Solomon. Ka dei beit ka jinglah ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u Solomon. Hynrei pat ha kaba u ïaid bad U Blei em, u Solomon em, ka don kane ka jingstad kaba wan pat em ha ka dohnud ka jong u. Ba un ym shaniah shuh ïa U Blei em, hynrei un shaniah noh ha la ka jong ka dohnud. Phi ïa? Ba u shaniah ha la ka jong ka dohnud em kumno ban pynïar ïa la ka jong ka hima ka jong u. Bad ba un pynïar ïa ka hima ka jong u em, kane ka dei kawei ka jingstad kaba u Solomon u leh. Kawei na kita ka dei 700 ngut ki lok u don. Bad kita ki 700 ngut ki lok em, nga ngeit ba bun na kita em, ki dei beit ki khun jong ki syiem jong kita ki ri ba marjan bad ki Israel ha kata ka por. Bad namar ba u ïoh shongkha bad ki khun jong ki syiem kiba dang marjan bad ki Israel ha kato ka por, ïa ka hima ka jong Solomon ruh la pynïar bad la pynroi. Jaka un shaniah ha ka jingstad ka jong U Blei, u shaniah noh ha ka jingstad jong no? Jong ka dohnud em? Bad namar ba u shaniah ha ka jingstad jong ka dohnud ka jong u em, kine kiei kiei baroh ba u leh em, kita ki 700 ngut ruh ki lok kiba u ïoh em, kine baroh em ki pynjngai ïa u Solomon em na U Blei. Kata ka dei ka jingshisha. Phi ïa? Balei? Namar u la leh pyrshah ïa U Blei. U la leh pyrshah ïa no? Ïa U Blei. U Blei u ai ka ktien. U Blei u ai ka jingmaham. U Blei u ai ka instruction ha ka jingim ka jong u Solomon. U Solomon u kham sngap ïa kata ka jingmaham, u Solomon u kham sngap ïa kata ka instruction kaba U Blei u ai ha ka jingim ka jong u. Phi ïa? Bad ka ktien ka jong U Blei phai bad nga ha kane ka por. Iwei Syiem 9. Ha ka Iwei Syiem ka lynnong ba 9, peit ngan pule na dkhot kaba 3. Te U Trai u la ong ha u, nga la shahshkor ïa ka jingduwai jong me bad ïa ka jingkyrpad jong me, ba nga la pynlong ha khmat jong nga, nga la pynkyntang ïa kane ka ïing kaba me la tei, ïa kaban buh ïa ka kyrteng jong nga hangta ha la karta. Te ki khmat jong nga bad ka dohnud jong nga kin long hangta barabor. Te ma me ruh lada men ïaid ha khmat jong nga, kumba u David u kpa jong me u la ïaid ha ka jingjanai ka dohnud bad ha ka jingbeit, ban leh baroh katba nga la hukum ma nga ïa me, ban rkhie ïa ki aiñ bad ka jingbishar jong nga. Nga te ngan pynskhem ïa ka khet ka hima jong me halor ki Israel junom, kat kumba nga la kular ha u David u kpa jong me, da kaba ong, kan ym duh briew ïa halor ka khet ki Israel. Hynrei lada men phai noh na kaban bud ïa nga, ma phi lane ki khun jong phi, bad phim rakhe ki hukum bad ki aiñ ki jong nga, ïa kaba nga la buh ha khmat jong phi, hynrei phin leit ban shakri ïa kiwei pat ki blei ban mane ki, te ngan ot noh ïa ki Israel na ka ri kaba nga la ai ha ki. Kata ka dei ka jingmaham ka jong U Blei. Phi ïa? Bad U Blei u ong, lada men phai pat na ka aiñ bad na ki hukum kiba nga la ai ha me Solomon, ngan ot noh ïa ka ri bad ngan ot noh ïa ki Israel. Kata ka dei kaei ba U Blei u da kren. U Blei u da paw ha ka jingim ka jong Solomon, U Blei u ai ka ktien ha ka jingim jong Solomon. Sumar ïa kane ka ktien ka jong nga. Bad lada mem sumar, ngan ot noh ïa me Solomon. Kata ka dei kaei ba U Blei u kren. Hynrei u Solomon pat u kham lah ban sumar ïa ka ktien ka jong U Blei. U kham lah ban ïaid ïa ka jingstad kaba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong u. U ïaid man ha ka jingstad jong lade. U da shaniah ha kata ka dohnud ka jong u. Jaka un shaniah ruh ka roi bha. Jaka u Solomon un shaniah ruh kumjuh ba une u dei U Blei uban pynïar ïa ka hima ha ka jingsynshar ka jong u. Hynrei u Solomon u kham lah ban shaniah U Blei. U shaniah ha ka dohnud ka jong u, u rai. Bad kine ki rai kiba u shim em, 700 tylli ki rai kiba u shim lyngba kita ki 700 ngut ki lok kiba u ïoh, ki wanrah ïa kata ka jingïar, ne ki wanrah ïa kata ka jingphai dien ka jong u Solomon ban shakri ïa U Blei. Kaba lyngngoh kane ka dei kawei. Balei U Blei te um kren ha u Solomon haba u ïoh wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra, khyndai, 10 ki lok? Balei um kren noh ha kato ka por? A dei ne ym dei ban kren? Ha? A dei ne ym dei ban kren? Ha? U ong, Solomon, sangeh noh, kane la biang. A dei ne ym dei ne? Balei U Blei kham sangeh? Balei U Blei kham sangeh em? Ma U Blei naduh mynnyngkong u la ai ne em ka ktien? U la ai ne kham ai ka ktien? U la ai ka ktien. Phi ïa? Balei U Blei kham sangeh? Namar kata ka dei ka mon laitluid kaba U Blei u la ai ka jingim jong u Solomon. U Blei u la ai ka ktien, hynrei u Solomon kham sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. U sngap ha kaei? Ha ka rai kaba u shim. Phi ïa? Te haba u ïoh 700 tylli ki lok ruh em, U Blei u kham kren ïa u. Balei? Namar u la dep kren lypa naduh ba sdang. La kren ne kham kren naduh ba sdang? La ai ne kham ai ka ktien naduh ba sdang? La ai ne em ka aiñ, la ai ne em ka hukum? Bad u Solomon kham sngap ïa ka aiñ bad ka hukum ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei phai ba ngai, Iwei Syiem 11. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Naduh ka dkhot ba nyngkong ka ong kumne. Te u syiem Solomon u la ïeit shibun ki kynthei nongwei nalor ki khun u Pharaoh, ki kynthei ki Moab, ki Ammon, ki Edom, ki Sidon, ki Hit. Na kita ki jaitbynriew shaphang kaba U Trai u la ong ha ki khun Israel, phin ym leit hapdeng jong ki, lymne kin ym wan hapdeng jong phi. Naba shisha kin pynphai noh ïa ka dohnud jong phi sha ki blei jong ki. Ha kine u Solomon u la snoh kaei? Ka jingïeit. Te U Blei u la ai lypa ka ktien. U Solomon u kham sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u la maham lypa ïa u Solomon. U Solomon u kham sngap ïa ka jingmaham ka jong U Blei. U Solomon u la snoh jingïeit ïa kaei? Ha kine ki kynthei, ki khun jong Pharaoh, Ki kynthei jong ki Moab, ki Ammon, ki Edom, ki Sidon, ki Hit. Ki briew kiba U Blei u la ong lypa ba phin ym don jingïadei ei ruh em bad kine ki briew, namar kine ki briew kin ïalam ïa phi sha ka jingmane bri thaw. Kata la ong lypa naduh kitab Exodus ha ka lynnong kaba 34. Kumjuh ruh u la kren ïa kata hapoh Deuteronomy ha ka lynnong kaba 8, ha ka Deuteronomy lynnong ba 7 u la dep kren lypa ïa kine ki ktien. U Solomon u la tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha ka por ba u long syiem ruh, U Blei u la kren. Ha ka por ba u pynkyntang ïa ka temple ruh, U Blei u la kren. Hynrei haba ngi i pat ha ka lynnong kaba 11, 700 ngut ki lok u don, 300 ngut ki tnga kliar u don. Bad kine em, kawei pa kawei ka rai kaba u shim hangne, kawei pa kawei ka rai ka pynjngai ïa u na U Blei. Bad kawei pa kawei ka rai kaba u shim ka pynlong ïa u ba un leit ban mane bri thaw. Phi ïa, kata ka dei kaei ka rai kaba u Solomon u la jied. U hi da la ka mon laitluid u ju rai ba ngan jngai na U Blei. U la tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ngam lah ban ong bym tip, u la tip. Hynrei u hi da lade u rai kane u ong ba ngan jngai na U Blei. U Blei uba ai u ka jingstad, u shaniah ha la ka jong ka jingstad ban pynbiar ïa ka hima ka jong u lyngba ban ïasnoh bad kine ki 700 ngut ki lok ki jong u. Bad kine baroh em, ki rai kiba u shim em, ki pynlong ïa u ba un jngai na U Blei ban poi sha ka jingmane bri thaw. Te ha ka jingim ka jong nga bad jong ngi iwei pa iwei, ngi tip ba ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi tip ne, ngi tip ne? Ha? Ngi tip ne, ngi tip ne? Ngi tip. Ktien ka jong U Blei ka ong ym don bynta ei ruh em bad kaei ka jong kane ka pyrthei. Hynrei ngi pat ngi leit ban ïadon bynta. Ngi leit. Kata ka dei ka rai ka jong ngi hi, bad lyngba kine ki rai kaba ngi shim em, kine suki pa suki ki pynjngai ngi na ei, na U Blei. Ka jingim ka jong u Solomon ka long kumta. Ka jingim ka jong u Lot ka long kumta. Bad ka jingim ka jong u Samson ruh ka long kumta. Pyrkhat u Samson dei u Nazar jong U Blei. La kha ïa u naduh ka kpoh ka jong ka kmie ka jong u, la pynkyntang ïa u ban long Nazar. Kum u Nazar em, um bit ba ka syrti kan dei ha ka khlieh ka jong u. Kata ka dei kaba nyngkong. Um bit ban dih waiñ. Kata ka dei kaba ar. Bad um bit ban tur hajan jong ka met ïap. Kata ka dei kaba lai. Bad ïa kine ki lai tylli ki ktien ki jong U Blei em, u Samson u pynkheiñ lut baroh. Phi ïa, u dei u? Kaba nyngkong, u tur ne kam tur ha ka met ïap jong uto u sing ba u la pynïap? U tur. U pynlong ne em ka jingkhawai kaba shi taïew, ka jingkhawai ban ïadih ban ïabam? Ka waiñ ka la dei. Ha kaba lai, ka syrti la dei ne em ka khlieh ka jong u? Kynmaw bha, kam dei ba ka Delilah ka shim noh ka bor jong u Samson. U Samson da ka mon laitluid u pynkheiñ beit ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Phi ïa, ka Delilah ka lei ka shu ot ïa u shñiuh. U Samson hi uba la jngai lypa na U Blei, uba la pynkheiñ lypa ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi ïa, balei? Namar u sngew kam lei lei. Phi ïa, bad namar ba u sngew kam lei lei ka wanrah ka jingjot, ainguh pat shuwa ba un ïap u kylla. Bad u phai dien, bad u phai biang sha U Blei, u pan biang ka bor na U Blei. Amen. Te daw nga phi teng teng ngi kheiñ sting ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ym lei lei. Ym lei lei. Ym lei lei ngi pynkheiñ. Hei ka ktien ka jong U Blei ka ong sumar ïa ka ktien ka jong nga. Lada ka ktien ka jong nga ka ïaisah ha phi, u Jisu u ong phi dei ki synran ki jong nga. Peit kine ki shakri ki jong U Blei lai ngut, u Lot, u Solomon bad u Samson. Ki lei u, ki shim ka rai. Ka rai ka dei ki jingjied ka jong ki ba kin leh pyrshah beit ïa U Blei. Haba ki leh pyrshah, jot ne kam jot ne? Jot ne kam jot ne? Jot. Bad kaei kaba pynsngewsih tam duh em ïa U Blei em ka dei kane kawei. U Solomon em u da ïeit bha ïa U Blei. Kata ka dei ka jingshisha. Ha ka lynnong kaba 3 dkhot ba nyngkong ka la dep kren lypa ïa kata ba u Solomon u ïeit ïa U Blei. Hynrei kaba kut ka jong u pat em, U Blei u bitar ïa u Solomon. Peit bang phai biang ma nga, 1 Syiem 11. 1 Syiem, ka lynnong 11 dkhot ba 9 kumne. Bad U Trai u la bitar ïa u Solomon. Namar ba ka dohnud jong u ka la phai noh na U Trai, U Blei jong ki Israel, uba la paw arsien ha u. Ba u la hukum ïa u shaphang kane hi, ba un ym leit ban bud ïa kiwei pat ki blei, hynrei um shym la sumar ïa kata kaba U Trai u la hukum. Ïa? Peit U Blei u bitar ïa no? Bitar ïa u Solomon. Balei? Namar ka dohnud ka jong u Solomon ka la phai noh na ei? Na U Blei. Phi ma ka jingphai dien em kam ju wan wut wut kumto. Ka jingphai dien em ka sdang suki suki suki. Lyngba ei, lyngba i rai kiba ngi shim ba ong ym lei lei. Kata ka dei kawei. Ïa? U Solomon u ong haba u ïoh iwei lok, Ym lei lei Trai ine. Ar, ym lei lei. Lai, ym lei lei. Saw, ym lei lei. San, ym lei lei. Haduh 700 ngut ki pynphai dien ïa ka jingim ka jong u. Ka mut 700 tylli ki rai, u rai da ka jingtip. Ym dei ba u rai da ka jingbymtip. U rai da kaei? U rai da ka jingtip ba kane ka rai 700 tylli kiba u shim ka dei ka rai kaba long pyrshah ïano? Ïa ka hukum U Blei. Te da ba ka ktien ka jong U Blei ka don ha ka jingim ka jong ngi, sumar ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Amen. Kynmaw kum u Paul u ong baroh kine ki dei ki jingmaham ba ngin ym kwah ïa kata ka jingsniew kaba ki la kwah. Ngin ym kwah ïa ka jingngeit nuti, ngin ym kwah ïa ka jingmane blei thaw, ngin ym kwah ban tynjuh ïa U Blei, ngin ym kwah ïa kata ba ngin khñium, ba ngin khñium, ba ngin ïa nia. Ngin ym kwah. Kine ki dei ki jingsneng ïa ka jingim ka jong nga bad jong ngi iwei pa iwei, balei? Ba ngin ym bakla kumba ma ki ki la bakla. Amen. Ba ngin ïaid beit bad U Blei man ka sngi ha ka jingim ka jong ngi, katba ngi nang ring, katba ngi nang pynhiar mynsiem. U Blei um dei beit U Blei ban synshar. Um don shuh da kiwei pat ban synshar. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Te dang don kiwei ki blei em, kine kiwei ki blei em kin ïalam ïa phi sha ka jingmane blei thaw. Phi ïa, la ha ka jingim ka jong phi, phi dang sngap ïa lade. Ka mut uta U Blei u dang don. Dei ne ym dei U Blei? Haba phi sngap ïa lade, dei ne ym dei U Blei? Ha? Ha? Mut U Blei um dei, U Blei ba shisha te um dei, namar phi dang sngap ïa une U Blei jong lade te. Dei ne ym dei ne? Ïa uta shuwa hap pynïap nyngkong duh. Ba U Blei un synshar ha ka jingim ka jong phi. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Te daw, la ki dang don kiwei ki blei em, kine kiwei ki blei kin ïalam ïa phi jngai na U Blei ba shisha. Ai beit tang ma u un synshar ïa ka met ka jong phi. Ai tang ma u un synshar ïa ka jingim ka jong phi. Amen.